Layo ban pen iya ka film kapap mene ka sngi haka arpun riu tarik urisau hapo ka Iuzai Memorial Hall penusla Paris. Kade ka film kala long ka baktik jingmut adu kata-kata ya ki ba nong petkai kam tam lele ka jingut pit jong pelaj mitre lipon ka Sherlin Khongwar bat regional lamu ban akat kum ka benta baki dai ban ang kala penrung susu ya ka jingmut jing perkat jong ki ba baki don sisa ki khana ki bala ban cia kane ka perthai ka bangi im kum balong kane ka film. Nakali yang utrai jong kene ka film ulapan bena ba on sabeteng biang ban pen iya kate ka film saha ka arpinyau tarik bat pila ruban ya kendu ya ipuran Sherlin Khongwar mark mat iya kate ka sngi kapor pen ikan long khat we beje men step shi beje no phai sngi lai beje bat san beje janmit wan ban saki dalagi jong ki khmat bat wan ru ban ajing kershan ka ha beide bagi kon samla om tang beide bagi kon samla wala de ki long kami dan ki long pa karan sibun ka jing snang tangan nom youtube nganum la bani thulut ya ka jing snang jong ka film nomor le dadang ayo thulut ya ka jing snang jong ka film da sipim la shu ban wan pet handai wan pi ban saki ya ka ka film anda pilawan man pet pin sa sotu ka jing snang ka ba ai pi nam takari ba ka jai bende jong hi kari kasih hi jong ha ngakar pa di pi ki basong basa apa ka than riwari berhoi filman man pet ya ka film kapap ka bangila ban pani mentah hane po penusla ni po perishol ya wan man saki wan man ajing kersan ni kajing kersan jong pi kadai goi galat ban ai kam ai film kan peteng hadu la sai kasngi bat kapor kan po khat biji kapor kadai po shi biji kapalai biji bat kesan biji kani kadai galat ka kabun nam ta kathan riwari barokoi kajing wan na jong pi kalong kajing an sim ni shu ki kon samla di bang bang kam sim mentrai ban yang halai jong ki kejat klam kajing kersan jong pi film kabdan shibun ki jimentoi but kadai ru ka film ka but kani ka film am ka aji mutoi shibun ya ki samla khasi ki samla wat ki kilong kmi kilong ka kadan ru ka bla juja teng ha kani kari khasi joni Tui. Terus pop mo. Oh terus aja. Film ta show. Kung tayo ka film. Gumlo. Đây đã comment, sao đâu đã comment lên ukin. Mà sao đâu? Sarut. Sarut tas. Let's get it.